Kaei ka por kaba best tam, kaba pura tam, bad kaba biang tam na ka bynta jong ngi ban duwai? La kylli u khun ïa u kpa jong u. U kpa jong u u la ong, khun, ka por kaba best tam, ka por kaba biang tam, bad kaba pura tam na ka bynta jong ngi ban duwai, ban pdiang ïa ka communion bakhuid, ban kylla kaba mut, ka dei ka khyllipmat lane ka por shuwa ka jingïap jong ngi. Namar hadien ka jingïap ngin ym lah shuh ban leh ei ei, kan ym plie shuh ka lad na ka bynta jong ngi, hynrei tang ha shuwa ka jingïap jong ngi. Bad uta u khun u la kohnguh, u la sngew ïahap ïa kata ka jubab kaba u kpa jong u u la ai. Bad u la ong ïa u kpa, ko pa, ngam tip pat lano ngan ïap, ngan leh kumno, ngan duwai ha ka por aïu? U kpa jong u u la jubab, khun, namar ba phim tip lano phin ïap, ha ka sngi aïu phin ïap, phin ïap mynta, phin ïap shibit, lane phin ïap lashai, phim tip ïa ka sngi jingïap jong phi. Na kata ka daw, duwai man la ka sngi, pdiang ïa ka communion bakhuid man la ka sngi, duwai man la ka por, kylla kaba mut. Lada phi la ngop ha kano kano ka kam basniew, lada phi leh kano kano ka kam kaba sniew, phai biang pat sha ka U Blei, phai biang sha ka kam kaba bha jong phi. Kane ka long ka jingpynkhreh jong phi na ka bynta ka jingïap jong phi kaba phi khlem shym tip. U kpa um jubab tang ïa u khun jong u, hynrei u jubab ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin duwai man la ka por.